Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kahel State People's Democratic Party haka apun rutrek unai luar arjar arfuar kalarakhi kalingkhu sngiyam kabah news nem jong nongseng ke party uba hoping stone lingdo nonglai haka jingalang pajba kabalalong haka snong mau phanlur haka ni jingalang la sakhi lang du president rangba jong ke party uba KP Pangyang UMDC uba Martel and Mukhem ki kertong jong party HSPDP ki bahayeng asam jong uba hoping stone kinong yalam seng bahalang bat kiwe kun persa jong mai na kabenta baru ki kun persa jong na kabenta ka yeng kesen bat na benta ka kur lingdo nonglat idan ka jing songu ka bashikit ya par ya pi ka yudwing jong ka party HSPDP ramrai ka bala shiming ka jikit kli ban pen urlong ya ka smi bante ya umar jong mai akan ka jaka asno bang de ben ai khublai kerpang ya pi ba boni Putra jong kani jaka presiden jong ka yudwing akaba phi ba ka tim jong phi lala ban penur long kani sni ka jingte yu ni umot kani jaka kan salong ka ai ka ban pen sa nam pateng la pateng akaba ka jat ben riu ka jongi kan tin mau yu ni riu kra rengangit scam ba kani jingte mot kanum kut tan ka jingte mot re baro ki bangidan kani sni nginte yu umot jong mai ki do not ki jongi mar ka jingim jong uni u riu kraw jong ni gajat riu ka jongi kadai shisha ka jingim ka ba yangi ki long din ka ai jingi kai yangi ki kun samla ka ai mensim kumno bangi niya de ka lenti pat kham tam le ki badan ka ni ka rensan bon gi ki de ki no elam jong ka ri ba gajat riu nget scam ling ba ka jingim ka jong u inyo e ka jingi kai kumno bangi niya bangi long kum ki no elam wa kalong kum ka ding lem bai tha na sai ka jimut pe pian ta ke jai ben riu ka baklet no ye ki mati ulong suwa kalong kum ka ding lem bai tha na kerpat ye le kum nong song jo ka meghalia le jong kata ka party wile ka khasi justice bangam dai ben kle ye ki department ye ki commitment uba thongni uba ai ka jingru ai thongi badong back to back ka le ri wong inom la ben kle ya ki department ke jongi bila penio ingin ka state bila penio kat ni kijing ku bo ble ai na kerpat ila de tongin penio e mesin ban sungu ban bodin ban bot ye ki dinja jongi long suwa na ma ka tin ru start ko ke jai ben riu klem ki mati u long suwa tolong kum kali klem boy tha khadu suwa bangan song idon hang ni ki seng bhalang idon hang ni ki political parties ki fair gamon hang ni rukila Kidon mentah ke election hajan naron tang kini apli ke jingkapa nala persang banbu ya ke jingkapa ya lede bad ya ki wei ki weiru da ka boong baka jai ben riu ke jongi hidon sibun ba ki seng bhalang omdai seng sulang seng bhalang henrei ben ya teli te tong inang padia kren mat kasi ngadon tang wei ka ba i ba robot ila kren mane hidon kam ya ke jingkapa baro kiseng balang jong kari be jongi kajing kapari ki jongi kalong iran hala ki jong le ki jong ki moto lani ki mat rekam tangoi ka thong le to ngin ya trelang ladadon tu lo ka isu na ka banta be pedi mo ka pri to trelang to ngin ya trelang kata ka dei kajing khot ka bakraki to meet the needs of the hours jong ka jai be jongi kajing khot ka baar yang ka HSPDP bat yang ini para parti terai ngalap ya kata namang ni judon teng kata garki ongari ke Regional Democratic Alliance ngiru para parti rilum dari para parti terai iba khamtip iba ngiyen ya kata kajai menu kerpang ke jongi mo ke special status ke jinglong kerpang ke jai kandri jongi ke tin jongi ke riem jongi ke dustur jongi ke jinglong kendo jongi ke jinglong tribe Pokok jungi ne bangin don ya kataru keju kejingkot kejing ya trela kebamut bang hadin san muslim lari ki parti rilum kini ya trela ngipad ya telimo minapad ya kren de trela please mark my words
ngampat ong tongnya telino kerki tongin ya klelang kerki balakum no kumnuru ban tergiu sejisin pat begino elam dari ginyui bahadin ke san husnem ke megalia lem de kren komunal ida kwa abani nong kmat buat yalam ke jelajui sanangi kani kasi jai tiakan kata kade ke jingkwa ma umay ping tuong jen hali jong kicah bade la rasong bahagawai kasi jongi ijai meri kan syai bat kan tingsan ina kata kadau aga ni kapor at mga berikut ngilon sibon kiseng balang sibon ki parti traidi tanggawai ngilan kamar kali at new gari nang bagini ki issues barko ki belabu bo may hoping kemen se aga jing i ka statehood ko basan ko bagin celebrate bangin yo i ka jing sang jongi jong ka jing trailang sa ka thong gi telilang jong ka ri bagay tan Islam may hoping kung noyaram jong ka parti at noyaram jong ka ri Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.